Kublay pi wro ki prolog ki was nyao suk wo up yegi kubor how new channel ki kubor ki wakwa open nyao chapi wa Toh Kjut ar pa wi ngut ki khynnah Skur hadien wadi Dawai kuli ki hanong ba Shillong te kiti ki khynnah Skur Toh ki wa pure hewan we yi ki ite I Dawai kuli wadi ki hadu wa Toh Kjut ki te ton up yegani ga kubor hadu wa kud khnang wa yo tip iye wa sakya te chwa wo sedang I chiki kubor ladam pu emu depu subscribe your new channels nya bhai subscribe we ngat how to bell we em hai tu khnang wa yo ten cho cho phu yo yigi khubor wa thame te ton sedang I chiki khubor ha iwi ni ichia was nya phala I wa de chia hanong ba Shillong hei wa de Mr pha wi ngut ki khynnah Skur ka kantiu shaprang higher secondary school lai langkot da Toh Kjut ki hadin wadi ya I Dawai kuli wa tip kami iron and folic acid kawi ni kinong hika yong kati ka Skur ka wada tip pertui kam ka yada kharpom thia da khana ka wada em nyau phau ar ngut ki khynnah Skur ki wadi ye ite I Dawai kuli we na kiti ki nyau phau ar ngut ar phau wi ngut dasdang ki wo so kpo we wo prai we de em le ki was un we wer yong brudu hadin katu kat ni wada dep wo di ye ite I Dawai kuli kat kam wada khana da kanong hikai kiti ki khynnah da di ki ye ite I Dawai kuli hadin wada dep bam jas ngi ki da ong cho cho ko le wa I Dawai wa prescribe ne pha di igi khynnah ha ini ipor mani I wa pher na I wa jo e ki yakati ka Skur man la usnem we da ong ko le wa iti I Dawai to I wa de yo na ki authorities yong ka samagra shiksha abhiyan ne SSA ne liang u principal yong kati ka Skur u wa da tip kamu el shabong da pentip u wa de libo pensmat ikiti ki khynnah Skur chakalai langkot PHC ka wa empen chajan yong kati ka Skur u doktor kalai langkot PHCU el jaba da ong u wada penlang ne ra ye iti I Dawai wada ye kiti ki khynnah hapo ka weekly iron folic acid supplementation program we daw u ya ka bui namo ka report cha u Directorate of Health Service he yeto wa iwa emkam wo takit ye iti I Dawai we da ong cho cho le wada phaliwan ya katu ka ningut ki khynnah ki wada rap miat chait hadin wada ye sumar kat kam ki report wada yo li ngut ki khynnah ki wada dep pha liwan hadin wada ye sumar da hap thia ne admit biang ki sachi sen hakati ka PHC hadin wada jor ne ware ki te du ki ni don hi ki wakwa open snyao chapi khuble chipon